Khublei shisien pat ïa phi, nga pdiang sngewbha sha kane ka MN Faithful and True Channel, sha kane ka sngi ba hynñiew jong ka jingpynkhreh ïa ka Pentekost. Pat shisien ha kane ka sngi ngi peit ïa ki dkhot Baibl bad ïa ka phang bad ka kam kaba u Mynsiem Bakhuid u leh ha ka jingim ka jong ngi. Ha kane ka sngi ngi ïa puson ïa kane kawei ka mat. U Mynsiem Bakhuid u long u nonghikai bad u tlong jong ka jingduwai. U Mynsiem Bakhuid u long u nonghikai jong ka jingduwai bad u tlong jong ka jingduwai. Na kane ka dkhot Baibl ba la shim na ka shithi jong u Paulus apostol sha ki nong Rom, ka lynnong 8 dkhot 26. Lehse kiba kynmaw lyndet ïa kane, ki lah ban kynmaw lyndet, lah ban ong lyndet ïa kane. U Mynsiem u kyrshan lem ïa ngi ha ka jingtlot jong ngi. Namar ngim tip kumno ban duwai kumba ngi dei. Hynrei u Mynsiem da lade hi u kyrpad na ka bynta jong ngi da ki jingud kiba ym lah batai. Na ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong ba 8 dkhot 26. U Mynsiem Bakhuid uba long u nongpyntrei ïa ki kam jong U Blei, u long u nonghikai bad u kynrad jong ki jingduwai. Nga ong biang shisien, u Mynsiem Bakhuid u nongpyntrei ïa ki kam jong U Blei, u long u nonghikai bad u kynrad jong ki jingduwai. Teng teng ngi ong ngim nang ban duwai, kumno ban duwai. Hynrei u Mynsiem Bakhuid u dei ma u uban pyntrei ïa ki kam ki jong U Blei. Bad nalor kata, u long u nonghikai bad u kynrad jong ka jingduwai. Te u hikai ma u ïa ngi ban duwai. U duwai ha ngi sha U Blei U Kpa. Bad u long u nonghikai kumno ba ngin duwai. Bad u long ruh ka tlong jong ka jingduwai. Kine ki jingbatai ngi shim na ka Catechism of the Catholic Church, nombar, lane ka paragraph kaba 741. Bad na ka paragraph 2652, ka kren kumne, ka thoh kumne. U Mynsiem Bakhuid u long ka um ba im, kaba kyrsoi sha ka jingim bymjukut ha ka dohnud kaba duwai. Nga ong shisien, u Mynsiem Bakhuid u long ka um ba im, kaba kyrsoi sha ka jingim bymjukut ha ka dohnud kaba duwai. Te kaba mut, nyngkong ngi dei ban long kiba duwai. Ngi hap ban pyrshang kumno ban duwai. Kumba ka ong ka Teresa jong ka Lisieux, ka ong kumno, ka jingduwai ka dei kata kaba kyrsoi lane kaba kyrsei na ka dohnud jong u briew ha ka jingïakren bad U Blei, ka jingphylliew ïa kaei kaba la don ha ka dohnud, ha ka jingmut jingpyrkhat, ha ka jingangnud ka jong ngi, ha ka jingkwah ban don ka jingïadei jong ngi bad ka bor kaba long halor jong ngi baroh, kaba long U Blei. Te une u Mynsiem Bakhuid u long kumta, ka um ba im kaba kyrsoi sha ka jingim bymjukut. Kaba kyrsoi sha ka jingim bymjukut, ka dei ka kyntien kaba u Jisu u la kren ha ka kynthei Samaria, ka lynnong kaba 4 dkhot 14. Te u Mynsiem Bakhuid u long kane ka um ba im ha ka dohnud kaba duwai. U dei ma u uba hikai ïa ngi ban pdiang ïa ka jingduwai na ka tlong jong ka. Ka tlong jong ka, ka tlong jong ka jingduwai, u dei u Jisu. Te ka umpohliew jong ka jingim, u Mynsiem Bakhuid. Ka tlong jong ka jingduwai, u dei u Jisu. Hooid shisha, ha ka jingim Khristan, ki don bun ki tlong um, na kiba u Khrist u ap ïa ngi ba ngin dup lah ban dih lyngba jong u Mynsiem Bakhuid. Mo ki don bun ki tlong na kiba u Khrist u ap ïa ngi ba ngin dup lah ban dih lyngba jong u Mynsiem Bakhuid. Te kaba mut ngi hap ban leit sha kane ka tlong. Kynmaw, haba ngi pule mynta, ngi ong shaphang kane ka kynthei Samaria. Ha katu ka pung um, ha katu ka tlong um, u Jisu u leit ap lypa ïa katu ka briew. Te kumjuh ruh u Jisu u ap ïa ngi ruh ba ngin leit sha ki tlong um. Kiei kita ki lah ban long ki tyllong um? Tyllong um kaba ngi leit sha ïing mane, lane ngi leit sha ka jingshah hikai ha kito ki briew kiba la im bha ïa ka jingduwai, kito kiba duwai ha ka rukom kaba dei, kito kiba don ka jingïadei ba jan bad U Blei, kito kiba lah ban ïalam ïa ngi sha ka jingduwai. Ki don ki lyngdoh sha U Blei, ki don ki sister, ki don ki riew paidbah ruh kiba la long kiba pynleit jingmut bha ha kane ka rukom jingduwai jong ki. Bad ba ngi shem barabor ïa kum kine ki briew kiba long kumne, lada dei lyngdoh sha U Blei, father ne sister ne mano mano na pdeng jong ki riew paidbah, haba ki duwai ngi tip ba ngi nang ban leit sha ki. Mut ka jingim jong ki ka long ka jingim kaba duwai lynter. Bad ki lah ruh haba ki duwai, ki lah ruh ban ïoh ïa ki khubor na U Mynsiem shaphang ka jingim jong ngi haba ngi leit ban leit counselling, ngi pan jingïarap ban duwai na ki. Lane ngi leit sha ka sakramen jingphla, u lyngdoh sha U Blei uba shong hangto ha kyrteng jong U Jisu, u lah ban ïohsngew ïa ka jingpasiaw jong U Jisu ha u ba un ai jingmut ïa ngi. Kumta kumta, kren ha une, kren ha kane, kumta kumta kumta, kumta ngi ïoh ïa ka jingmut. Te kine ki dei kita ki tyllong um kiba U Khrist u ap ïa ngi ba ngin dup lah. Bad sa kiwei pat ki tyllong um, kito kiba la leit shuwa jong ngi bunsien, ynda ki la khlad, ka balang ka pynkyntang riewkhuid ïa ki. Te ynda kito kiba ïajan bad ki, bad kine ki riewkhuid, bad ka balang hi ruh ynda ka la mynjur, ki pynmih ïa ka jingthoh ïa ka jingim jong kine ki riewkhuid bad ki buh jingthoh kum ha kine ki sngi, ha ki sngi jong kane ka aïong Paskha, ha ka sngi U Trai, hadien ka sngi U Trai Paskha, ka dei ka sngi Divine Mercy. Ka sngi Divine Mercy ka don ka connection bad kawei ka riewkhuid ba kyrteng ka Sister Faustina Bakhuid, ïa kaba la ai nam ruh ba ka dei ka secretary jong U Jisu. Bad kumto haba ngi pule ïa ka diary jong ka, ngi ïohi ïa ki tyllong jong ka um ba im hangto, ïa kaba U Jisu u bthah ha ka, bad ïa kaei kaba ka la buh jingthoh, ngi ïoh ïa kita. Kum kita, kum kine ki briew kiba khuid, kiba la don ka jingïadei kaba jan bha bad U Jisu, bad U Mynsiem Bakhuid, bad U Blei U Kpa. Ynda ngi leit, ngi peit, ngi pule ïa ka jingim jong ki, kine ki kylla long ki tyllong jong ka um ba im. Te namar kata, to ai ba U Mynsiem Bakhuid un ïarap ïa ngi ban dih na kane ka tyllong jong ka jingduwai. Jingduwai, ngi la ong mynne, kata kaba mih na ngi. Namar U Blei haba u thaw ïa ngi ha ka dohnud jong ngi, ha ka jingïatiplem jong ngi, u buh ïa kane ka jingthrang ba ngin ïeit ïa U Blei, ba ngin wad ïa uta uba kham long halor ban ïa ngi, uta uba long u nongthaw ïa kiei kiei baroh khoit ha ka dohnud jong ngi. Te kumta ngi don kane ka jingthrang ban ïai wad barabor ïa kata ka bor, wad barabor ïa kane ka jingïeit ka bym don kyndon. Te kane mano ba ai ïa kane? Kane ka dei jingai jong U Mynsiem Bakhuid. Te namar kata, U Mynsiem Bakhuid u long keiñ u nonghikai, bad u long ruh u tyllong jong ka jingduwai. Mynne, uta u tyllong jong ka jingduwai ngi ong u dei U Jisu. Namar U Mynsiem Bakhuid u dei uba mih na U Jisu. Te na kata ka daw ngi ong, ngi lah ban ong ruh ba u tyllong jong jingduwai u dei U Jisu. Te U Mynsiem Bakhuid uba la mih na U Khun U Jisu bad na U Blei U Kpa. Une, ha kajuh ka por u nonghikai, bad haba u dei U Mynsiem jong U Jisu, U Jisu u pynpoi ha ngi ïa kane ka tyllong jong ka jingduwai ba dei U Jisu. Te ko hynmen ko para, to ngin pynkhreh bha ha kaba ngi pule bad duriap ïa ka Baibl, ïa ki bynta kiba don ka jingthoh shaphang U Mynsiem Bakhuid bad ïa ki kot jinghikai ruh, lada phi ïoh ban pule na ka Catechism of the Catholic Church, lada phi ïoh, phi pule shaphang kito ki topic ba dei shaphang U Mynsiem Bakhuid. Bad phin sa ïoh, lada phi la tip, ka dei ka jingrevise na ka jong phi, lada phim pat tip, phin sa tip ïa kaei kaba ka Balang ka hikai shisha shaphang U Mynsiem Bakhuid. Teng teng ki ong ba hapoh ka Balang ngim ju kren shaphang U Mynsiem Bakhuid. Ka balang ka im da U Mynsiem Bakhuid. Ka im da U Mynsiem Bakhuid. Ka balang kam lah ban im khlem U Mynsiem Bakhuid. Lada ngim kren ba U Mynsiem Bakhuid kumta kumta, hynrei baroh khoit ki jingleh niam jong ngi, baroh khoit ki sakramen, ki dei ka jingdon, jingdih jong ngi na ka um ba im jong U Mynsiem Bakhuid. Ïa ko hynmen ko para, ha kane ka sngi sa shisien ngin pan jingïarap na U Mynsiem Bakhuid, ngin khot ïa u ban wan sha ka jingim jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun U Mynsiem Bakhuid. Amen. Wan Mynsiem Bakhuid, pynshai ïa ka dohnud ka jong ngi ba ngin dep ïohi ïa kiei kiei kiba dei ki jong U Blei. Wan Mynsiem Bakhuid ha ka jingmut jong ngi ba ngin tip thuh ïa kiei kiei kiba dei ki jong U Blei. Wan Mynsiem Bakhuid ha ka mynsiem jong ngi, khnang ngin dep long tang jong U Blei. Pynkhuid bad pynkyntang ïa kat kaba ngi kren bad ngi leh, khnang ba kiei kiei baroh khoit kin long tang na ka bynta ka burom jong U Blei. Amen. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ngin sa ïakynduh biang sa lashai, ngin sa ïa phylliew jingmut biang sa lashai halor U Mynsiem Bakhuid. Namar kane ka dei ka aïom jong U Mynsiem Bakhuid bad ka jingim Khristan jong ngi baroh kawei ka dei ka jingtrei jong U Mynsiem Bakhuid.